ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nem ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bha sha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau por bagi benai ki beladep ha po kari Bangladesh kala don ke jing ya snam ke jing ya khi ke bejur ha ka ba kala Ktah ya ka songsuk songsan jong ki pat ba ki besong ha ka tu kari batru ka ne ke jing ya bam ya songsuk songsngan ru kala pur sikiwe de ki jaka ki ba ha khaput kata ke kentup ke khaput bat kari India bat ke Bangladesh ha ka ba kala don ke jing songsir yo ka don ke jing ya wan tu jong ki nong song jong kari Bangladesh po kari India te ke ka bang kwa ban ong ni ka por ka long ba ngidon ru ki jai benri khasi ki besong basa apo Bangladesh de ki spa snem nadu ka por ke jing senchar jong kari bilat ni jong ke jing senchar jong kari phareng te hadin bala phia no e kari Bangladesh ba de kari India ki khasi ki besong hapo Bangladesh ki don katu kat ningut kemba kat kum ka senses ke bala pemi ki ong ba ki ladon ki laktam bat ki don du ki jai benri khasi ki besong hasilen ter jong put jong kari India bat ka Bangladesh te kala don ru ke jing songs ir bat ke jing bam sngan jong ki pai ba ki besong po kari Bangladesh na ka daw jong ke jing yakhi ke bejur ha ka tu kari ha kini ki benai ki beladep bat hadu mentaru kadang don ke jing yakhi bat yo le se kala kham thanda kini ki por ki bamenta te la don ki katu kat ni ki perlok ki jongi ki ba dei ki na ka jai benriu khasi la ni ka khasi community ki ba la ya fu ni ngana por Bangladesh ki ong ba banirap lem la da ka don kono ke jing Shah Ktah jong ka im suk im sain ki jong ki la ni ya kata ka hok long briu man briu jong ki haki ba shong basa apo kari Bangladesh kham tam lele ki khasi ki hadin bang layo bani keren bat ki ngana kaliang ke jonga ngala tho ye kini ke city Shah ka Sorkar jong kari India ka bukan thup na du Home Minister jong kari India la ni menteri kampo yang jong kari India Amit Shah nang tang lai tho ru ye city Shah ka Presiden jong kari India nang taru shau menteri ubadai pe ya ka external affairs la ne ye ki kambari Dr. S Jaishankar nang tangi lai tho ru ini ki sithi ke ba kan ai ki jing yada ka bakarpang ya ki khasi ki besong basa hapo kawari Bangladesh bakinom Shah Ktah kata ka imsuk imsain ki jongki bat ba kanom don ki jing punthot na kaliang jong ki nong Bangladesh ya ki khasi ki besong basa hapo ka ri Bangladesh ti hadin ki jing tho ye ki sithi ka long ba ngisu khia kum ka jai benriu ba la da ka jai benriu khasi ki jongi ki Shah Ktah ha ki no ki jing Shah le ben la ne ki jing pen khen ka hok long briu man briu bat kum ta ter te ngala tho ikini ki sithi shakini ki he Sorkar jong kari India ha ka khandai tarik jong ubanai August jong usnem arajar arpusau te gini ki sithi kabaka Sorkar India kala jubab shanga kala ong kala pha gini ki sithi shanga lakat tu kan di por mentakat nu kat tu kan ni tayo menta bat ngai ba ka jing tho jong ki Sorkar India shanga ha ka arpuwei tarik jong ubanai bopra kata ka long tang hadin shi pau khat arsni ka banga tho sipo ka Sorkar India ba ya ka jing jong ki minorities lani ka jing jong ki Ritpaid ki basong basa apo kari Bangladesh ka Sorkar India ka Shimkhia ban yada yeki te ngala tho banyak bah ni ba namar baki khasi ki jongi ki long ki berit pai ki besong basa por beri Bangladesh ba ka hok long briu man briu ki jongki ba ka imsuk imsan ki jongki kanom Shah Ktah ha ka tu ki jing yakhi ka badan ka balaja bat ka badang ja menta hapo kari Bangladesh wat la kala khamduna menta te kan kum ki cuba ka bangalayo na ka Ministry of External Affairs ka weni ki officer ka bade ka Joint Secretary jong ka Ministry of External Affairs kaba kala tho enga kumningan puli ka kumbakalong we are monitoring the situation with regards to the status of the minorities and Khasi community. Our border guarding forces
have also been exceptionally alert in view of this complex situation. We have been in regular touch with authorities in Bangladesh regarding safety and security of the minorities including the Khasis. Teng sultanat shibun baka Sorkar India hadin mengelat ho ya kini siti kala jubab dah kata ka benta ka ban ai jing hun bat ka ban ai jing singan khamtam lele ya ki Ritpaid bat khamtam lele ya ka jaj menriu Khasi kejungi ka besong basa hapo ri Bangladesh te ka jing Shimkhia jong Sorkar India halor ka jing jong ki minorities khamtam lele ki Khasi ki badai ka jaj menriu kejungi Kiba Shong basa po ri Bangladesh anda sungungu sibun ni ke Ministry of External Affairs na marba kamshem la shong klikti la ne kamshem la snapjar halor ke ni ke jing ut jing nam ke jong ni na ke liang ke jungi Kiba Shong basa po ke jelam ke liang ni badai ru na ke jaj menteri Khasi te ngisutanat sibun ba ke Sorkar India ling ba ke Defense Ministry nang ta leng ba ka Ministry of External Affairs leng ba ka Home Ministry na ka Office jong ka President jong ka ri India kila Shimkhia halor kini ke bentabat kila jubab syanga da kini ka assurance leni kata ka jing ai leni kata ka jing ai ka jing kubur ke jungki bakin yarap bat bakin yadai kita ki cai benriu Khasi ki jungi ke besong hapo ri Bangladesh te ngidang yai but de ni kini ki isu bala dadon kanu ke jing Ktah ya ke cai benriu Khasi ki jungi ke besong basa hapo ri Bangladesh kumbangi laya rap iki Khasi ki besong basa apa ki thain khaput jongkari India ki badai syapo Bangladesh nadu kita ki por ki peminsua baki Shah penjot ki beri kuai beri tempo ki jungki ngala yarap nak liang jungi hatu ko por baka Sorkar India baka Sorkar Bangladesh ru kala Shimkhia lor ketu ko benta bat bentaru ngekermen ba kumbakala ai kini ka assurance gani ka jing penting kena bakan ya dai ki Ritpaid khamtam lele ki Khasi bahkan long ke basaiso bat ngin yai but dien compare la kejaj menriu Khasi ki jungi ka don shanu ke benta jong ke perthairu Henry namar bangidang long sidok sisnam ngidi mendon ke jingkit klik nak ta kejaj menriu lejong ngi baki wi kejaj menriu ki don ke jingkit klik nak ta kejaj menriu lejong ngi nak liang ke jungi ru ngidi mendon ke jingkit klik bat bangin yarap mar ke liang lada ki jaj menriu ke jungi ki ngat ke jing wat lada ki shong Shah kinu ki benta jong ke perthairu khamtam lele hapo Bangladesh baka jaj benriu Khasi ki jungi kia bun bhang tu kumbang laong baki don diki laktam ki bakon thup iki nong rep tempo ki nong rep kuai ki bodon beri bat ki ba trei ki kam lejong bat kum ta teter ka jing thok ke jongai ki sithi ru ka long ba hadin ba ka tu ke jingja po Bangladesh kala Ktah sibun ye ki Ritpaid ha po ka ri Bangladesh ha ka bangilai i baki ki kenhun lani ki briu ki bade ni ki jaj benriu Ritpaid kila Shah le ben ba hang tu kari te kam kwa begini ke hukum kan ni ka jaj jing pen sitom le ni ke jing le ben kan jai ke jaj benriu Khasi ki jungi kina ka por ki tang yai but dia ni kene khnang ba ke jaj benriu ki jungi wat lada ki don shano ke benta jong ke perthairu kin yo kita ke jing yada badru kataka baka namdon ke jingpen Kenya kataka hoklong beriu man beriu leni kataka deprivation of human rights tetang gini ki kentian kuble sibun